Kakinrum kenram hapok skul Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV Mauplang kabami adian ke jingklat no jong wayu khna skul bopuli kelas 11 Nathaniel Soton haka arpu pratrek naitung arajar pesau ya kabala suba bakade ke jing syabat boarding kalapai hedu bak sarkar India lingba kan Navodaya Vidyalaya Samiti bahkan betha ban pelong ye ke jing jurep kablai don langru kiwei kitnat kibana ke sarkar jala bat sarkar India kani ke jing jurep lang ka batip kum ka joint inspection of JNV Mauplang ka bakli da ka kong di kharshi yeng ka badi ka additional district magistrate East Khas Hills pat ye ka te skul lalet jurep ha ka pratrek urisaw arajar psaw ma ye ka kaipot jonga jinglet jurep la IT hadian shitayo tam kani ka jing jurep ka long ru hadian baki dukhat ka parent teachers committee ka JNV Mauplang kin tho shaw mentri bakmi katnat puli puthi jonga sarkar India badairu Chairman kan Navodaya Vidyalaya Samiti Udharmendra Pradhan laitho bakat kum ka kaipot jong ka jingjurep ka jinglap ka dei baki jingduna ki bon bat ka ba yadei bat ka boarding pat nakaliang ka Inspectorate of Electricity Government Meghalaya ru kladep ban IT ka jing toket ka jongka ka ba kala pelong ka santrik panai nailor arjar arpsaw ka ba pentikna bakate ka skul ka dan bon ki jingduna pat bakala dep ru ban ai yaki jing ai jingmut haswa baka skul kan beteng ban ai jing ikai ki kamera kelas kabla pen bana bakan sedang ka new trick panai naiweng arajar psaw nakaliang usulong me lo yo ban ekren bat arngot ki khot ka PTC uba binestar ksanla bat ka kong belenda karsati ki pelai don langru ka sngi ka ba pelong ya ka jing le jurep apok ka jing elam ka ATM kala ai ka jing tho Delhi nagbenta ba ka Delhi kan sngeu kan sngap ya ka jing ut ka jongi kum ki PTC member banda Delhi ru kilale ya la ka jong ka benta ka don kam ha ka ba nagane ka jing tho ka bangi pha po Delhi kelawan ka joint action committee ka joint inspection committee kani ka inspection ngilia don lang baro khoj ha kamera jong ka principal banda kaliang jong ka principal kalaya thu ba ka jing tray na ka banta electric cable work bat panel senjing kelas sedang ban khot tendar khasau tarik Oktober bat ye ka jing tray on pendep no apo saupu san sngi bat kum juro kale thu bakala bu yo to private electrician uban la ka wiring hak na ka banta ka hostel ka school hapo ka jing pe jong UJE electrical jong ka CPLD bat hangne la ai ru e ka jing kular baka school kan sedang no aga nyeu tarik 1 November hadin bala pelong e ka general meeting jong kikmi kikpa hakaju kaporu kikhna kila banitsa hapo hostel hadin bakira yo ya ka recommendation dan ka safety certificate bala issue daw JE electrical jong ka CPLD kani kalong nakabenta ka jing singan jong ki khna school ki banai sa apo hostel hakaju ka poru nakaliang jongi badonang hakta ka joint inspection ngila kentu bahapo JNB de bandan arngut ki electrician ki bandat syong bansa hangtei hapo ka hostel hapo JNB balada don kanu ka jingja ka bakerki ki electrician kide ban don hang tu ban ai ke jing da kloi knang bagi khana school kin lai na ke jing man sao wat kum juro la dai ban bu pan thamai lut na dong hadong ya ki jing la ek wiring ha ki classroom ban pan bujali no ek ball ki tube light bat ki we de ki jing don kam ya ki ba on sale da ka CPWD hakaju ka porru nakaliang jong ka MECL ru kilawan ya ka inspection bat kiniru kila ai ya la ka jong ka report ka bapnia hadu kata-kata ha ka jing ya dei bat ka jingja accident ka jingyap jong Nathaniel Soton hangte hapo compound jong ka JNB nakaliang unu JE ulai sibun ke jing tho hangne ke bajrong bha ke bawla batai lut phang ke jing long ke jing man jong kane ke jing de jong ka lai ke badan hang tai hapo JNB keladan sibun ke jing la surmur hakaba ki wayar
kila sneu, ki kabel, kila dukut, lacu beteng dah kebala dah gini ki black tape. Lapan iru ke jing le bom salia. Na pedeng hake jing dai bagi nong penia jong ke school. Ki bom sim la sim kia setiap an pej. Hoi na kaliang electrician ru. Umdan ki tiar gitar. Ki ba ula ban pej ban kmi. Ya ke jing long jing man jong kalaj ang te ya postel. Keman la ban wanra ke jing song sengan ya ki khanak school. Hang kaliang ke jungi arngut ki petisi ki bangi le soi ke jing tho. Bangi la phai. Sew union minister ngila krensai wangi kwa bayagane ke principal deban pen kenriano namar balai ngila i jing trai ki jongka kamdan ke jing su jingmut bangi ki PTC member kamdan ke jing su jingmut bagi khana school balada gane ke principal gane ka huri hura kanum kot siu angtai namar kata dan kaman bujulino eka denrai haga jing edai pat bakane ke joint inspection ngai i bakim kren AA siapang kata ke benta ban pen kendria ya ke principal kat kum bangila tho ha ka report ke jongi nga IT haki kmi ki pa namar ki ru gidan la ke jong ke benta ke bakrau namta ke jing bah ke jongki khun ki jongki balada ki member ki PTC kimdan ke jesu thu bat ke principal lada ki kmi gidan ki paru ki bam yahon ke principal dan na pedang ki kena school ki bam sultana de ke principal balada kan ni ke principal kan ne kumno kalaban peniai bej penyai renti ya ke school. Ya kene ngai IT haki kimi ki pa. Bakin ya rai hi demaki. Laki kwa bakani ke principal kan ne bakadai ban bujelino ya ka. Hababu jingkeli ya ke kong Belinda la ka hun ni em ya ke ka bomi na ka jingjurep balada ka sosngan ya em ya ki kon jongka bakin lej ban shong ka te school na kaliang jongka kalong bakakwa hi ban yo ban pha ki kon te tat enda ladap ban pinbet pinpiang na dong shadong. Tu hak bedai bakane ka joint inspection ka bangila adep yo man kani tina kaliang jonga ti nga panpau ba ngamdas nguhun namar ba hadin bangila ekran sibun ke AKA hapo kamra jong principal tinga nang perkhat ba on kum ka joint inspection baru kitu besar badan ngini le lang ha ka to ka jaka ba ya bukna ban le pej lang ka to ka building tu namar uklat ang to khna te na kaliang ki officer ro khai ro ki khlemlen na kaliang i EDC ro khlemlen na kaliang principal ro khlem yalam te kata ko wei nga sa no namar ngam sunghun ken na kaliang changate Kay te bali phim simla ong pat ha tu gas ngalong ng kabha bangin li pej sindan ang to po building tu te baklat ko to khna te mdan bas ngap ke la yalam ngini ka committee ka yalam ka EDC ki kong kharsiang ikong kharsiang yang kalak biang hi katung ila yang tho kum to te ngaru ngan ong kum no nga mari EDC ila ong po mesim tang mohon kan mar akwa bi bam ba barok ngini don lang hakatoka caka po B2 hajuka bayap ukna te ngakwa bagini le lang kan te mai padi ong to kalak biang hi katung ila tho kalak jubab ke principal kat to te kalak biang hi te ngaru ala susam no kum ga kami nakaliang jonga ban ajing mutlang ba imdai ban sungai kelomar ki kubaram saya imdai ban sialor ni ban raktin ban pensit iwai imdai ban ya penting ro imdai ban pensilotan ro imdai ro ban ya pensung tho bakla iwai nakaliang kom ki keme nakaliang kom ki paro tengi dai ban tip ya ka ai ke bangi dai ban le ba ka ai ke bangi dai ban le ka ai ke bangi dai ban kren ba ka ai ke bangi dai ban kren te nakaliang jonga kom ka keme te ngasno ban ong ba bangin suduk ka yau khon khamakate kam long ka basung ba ngidai bandai pej bah aswa ngin ibu iki khun kum bangila khamilti kum bangila rai na kan joint inspection ba swa ban play ke school nakaliang chong ka principal ka dai ban yo ya kaneka safety certificate ban proof hakmat chongi kum ki keme ban pen i ba ki khun kila long sngan ban thia ban chong ban lekai hakato ka hostel hakato ka school katai ka ching nakaliang chunga kom ka kemete ten rei ban sio ong pat kom tu nasenyo sen bala baha bala long bala sengan bariu claim proof kom bangila ikut hakani kan joint inspection te nakaliang chunga ka panpau ba ngamhon kan Hakui kaliang nakaliang uba binestar ksanla ula pensyairu ia ka notice ka bala pensapriang ka bakidon ki bala tho baka school kala ban syakhang nakadaw bakadon ki balai ujor cha Meghalaya High Court ngakwa ro banai ke jing pensai susu seki kimi ki pa
Bakinum sautu bakla. Namar bakalami kawai ke jing pentip. Kabagi khadni lang haka artarik. Hapo je school JNB. Wada hakata kan notis. Kabaklam don nong soy. Balai suto PTC JNB mau pulang. Kabaong bakajing aikis. Kan pensange ya ke school. Kene ke siti ka ong kumno. Kene ka long ka jing pentip nakaliang jong ka PTC meeting. Kabalalong haka sitarek hadway arfusau ha principal office. Mau flang. Hadin bengilayo jing tip na principal. Baka don ka jing ai kes persya ya ka school. Kabala ban kita hadu ban syak khang no ya ka school baro ka way. Kane ka long ka jing pentip. Kaba penkul mar jingmut ya kikmi kikpa. Haka petition ke jongi kebangi tho sadali sewila mister nimsim ong ban pensange ya ke school. Ban kum juru abangi ai ke petition ha ke kut nimsim ong ban pensange ya ke school. Baka kut ru kam sim ong re ban pensange ya ke school. Ka kut lelei ka kut badan burom ka hai kut badan burom ka kwa baka school kan long no kloi. Dei na kata ka dau walaupun scam baka new tarik ke school ke deban long kat kum bangile banjur haka joint inspection committee tengah kerpat ye kikmi kikpa bakinum so bakla ya kane kejing I notice but ye kinu kijing pensai kibom don nong rem namar kane kala ban penkulmar jingmut khamtam kalaru ban wanra kijing ya pat kijing ya pra hapdeng jongi kikmi kikpa kibabu sekolah ki khon hang tai idai ban long berabor kibiya su jengmot but idai ru ban long berabor kibiya tli kenang bangila ban pelong i ketika school JNB ke bet ke biang bat ke syong singai na ke benta jong ki kena school. Habatin pej bahaki ki sharp plus F Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya